Ka Club Authority Gasuapara, South Garo Hills District, ka la pynbna ban pynlong ïa ka jingïalehkai ha kane ka shnong ban jied ïa ki samla lud shynrang kiba hapoh 12 haduh 17 snem ka rta, katba ïa ki samla lud kynthei ki dei ban long hapdeng ka rta 12 haduh 16 snem ban shah hikai pyntbit ha ka football na kane ka thaiñ. Ki khynnah ki ban shah jied kin ïoh lut ïa ka jinghikai ha ka football khlem da lut ei ei na la ïing la sem. Kum kane ka jingjied samla lud kan long ha kylleng ki shnong ha ki lum Garo. Ka jingïalehkai ban jied ïa ki samla lud kynthei bad shynrang kan long ha ka 15 bad 16 tarik Nohprah bad ka bai rung kan long 20 tyngka marwei. Ka jingthmu jong kane ka jingjied ïa ki samla lud ka long ban sei ïa ki rang bad ki thei football ba kynsai na kylleng ki shnong na lum Garo. Mukhungnam, anga Gasuani Harmistar Anra ong·a. Aro anga saksa Khatsalang Club-ni player aro member-ba ong·a. Aro anga iako president secretary-ni palo anga da·o iako thalatna gita sikenga. Chinga club-ni gita dingtang dingtang Khatsalang Club-ni gita tournament-rangko ong·atenga, khalanirangko ong·atenga, jekai football ong·ja, cricket ong·ja, maina. Dake dingtang dingtang khalanirangko chinga club-ni gita organize ka ong skangoni Gasuapara playground-o. Dake mynta changsatai chinga mija riangba 2022 bylshuba IKF India Khelo Football ngi bani trial-rangko Gasuapara playground-o chinga ong·ataha. Dake wano select ka gymon-rangko chinga dingtang dingtang state-rang wano Guwahati-rang wano watatenga. Daoba changsatai chinga 2023-ni December jaw chibonga chidok tarikko ïa Gasuapara playground-on All Garo Hills-na trial-rangko chinga ong·athainga. Wani gymon chinga Khatsalang Club-ni gita sakat ti mih aro mih chikrangko mutmulatna ska, mih chik aro mih bishangko mutmulatna ska, na simang ki skul nang warang bak khorai ka china iano entry ka anirang donggen, entry per head 250 dake entry-rangko ka nata nanggen. Dake mynta simang iako ma sina skang ode details-o ma sina skang ode wan gymon phone number-rangko contact ka imna sngat nang tu matgen. Lakon tel.